phi ki paidbah football jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ka Mawkatong Sport Club kum ka jingrakhe ïa ka jingdap snem jong ki bad ka jingpynïaid shakhmat ïa ka Sport Club kan sa pynlong ïa ka one day football match, charity match, ha ka 20 tarik October 2025. Ha kaba ki artylli ki team ba radbah na nongbah Shillong kin sa wan ban ïa pyni ban ïa tynjuh bor ha katei ka sngi, kata ka long ka Shillong Lajong pyrshah ïa ka Assam Rifle. Ka por ka long naduh ka por 1 baje shiteng. Ka jaka ka long ha Mawkatong Football Club, Football Ground, bad ka bai tiket na bynta jong ngi ki paidbah kan long tang 50 tyngka marwei. Te kumta la khot la wer ïa iwei pa iwei ki paidbah football jong kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi ba ngin leit ban sakhi ban ai ka jingkyrshan ïa ka jingïalehkai charity match kum ka jingpynkhreh ïa ka jingdap snem jong ka Mawkatong Sport Club, kaba sa long ha ka 20 tarik October 2025 ha ka por 1 baje shiteng ha madan football ground jong ka Mawkatong, ha kaba ki artylli ki team na Shillong kiba radbah, ka Shillong Lajong kan hiar madan ban ai pyrshang pyrshah ïa ka Assam Rifle. Kane ka long ka jingpyntip, ka jingkhot jingwer na ka liang jong ka Mawkatong. Te ngin ïa leit lang baroh ha ka 20 tarik hangtei ha shnong Mawkatong, ha ka madan jong ka shnong Mawkatong. Bad ha kaba ïadei bad ka jingïalehkai ha ka 20 tarik kaba yn ïaleh ka Pyndeng Rei pyrshah ïa ka Mawkatong. Ka don ka jingkyrpad na ka liang ka Mawkatong namar ba ha kato ka sngi ka don ka jingïalehkai ha ka shnong Mawkatong ba la pynïaid da ka Sport Club Mawkatong. Ka tournament committee kan sa pynbit pynbiang, kan sa pynbeit da kaba kan kontak ïa ka Pyndeng Rei ba ngin rah noh sha kawei ka sngi, kawei ka tarik ïa ka jingïalehkai, tang ka jingïalehkai jong ka Pyndeng Rei pyrshah ïa ka Mawkatong. Kata ka long ka jingkyrpad bad na ka liang jong ka tournament committee, kumba ngi tip, ngin sngap, ngin shah shkor ïa kane ka jingkyrpad, ngin sa pynbeit ryngkat bad ka Pyndeng Rei haba ïadei bad ka match ka tarik kaban ïalehkai ka Pyndeng Rei pyrshah ïa ka Mawkatong. Te paidbah, shim ïa kane kum ka jingpyntip, ka jingpynbna ha kaba ïadei bad ka jingïalehkai quarter final. Ka Mawkhlam